Lada ka long kumta, ïeh nangne shakhmat. Lada jia biang kum kata ngin phah kem ha ki pulit. Ïeh kin ïa ki investigation. Khnang ba ki pulit kin prove phah mano. Te ïa kata ruh nga ong ha phi ngi la don ha ka plan, bad ngi la kren hi ruh. Ba na ka liang jong u RO, na ka liang jong ka police DG kine kitai ba kin leh ïa kaba dei ban leh. Lada ong ban ïa pan sakhi satar, ïeh kan ïaid ka aiñ, bad kata ka aiñ ka long ba ynda ki la rah sha thanat, register case, ngin kylli, ïeh ka investigation kan ïaid, bad hangta kan sa paw mano ba phah. Namar ba nga ngam kwah ban ong ban ïa side kumta. Ba ngi shu ong beit ba em ki prah ki dei kiba hok. Namar phi lada dei ba kim ong prah ka biang. Kin shu hala kumto beit ka biang. Hynrei haba ki ong hi ha u prah, ha u prah. Ka mut kam dei mo ki nongkyrshan. Uei u ban ma nga lada dei ong noh u nongkyrshan jong ka kot. Ngan leit ong ma prah, ha u prah. Kata te long ba kan bas pyrshah lade ong. Te phi kita ki dei kiei kiei. Te hynrei nga ngam kwah ban ïa debate than ïa kane. U paidbah un bishar, u paidbah u ïohi, khamtam ha ka juk social media mynta. Ngi ïohi ba don ba ring video, don kiba kumno kumtai, ki ïohsngew lut hi ruh. Namar kum ong phi nga la ïohi don ka case kaba wat u president rangbah jong UDP ruh u shah kren kumta. Ha khmat ki pynthut, ha u prah, ha u prah. Te lada phin ong ba yn don ba siew, lada yn don ba pyndonkam bakla ïa ka kyrteng prah, nga ngam lah ban sngewthuh, bad ngam lah hi ruh ban ngeit ba ngan leit ban ong ban leit pyrta da kata ka kyrteng ha kaba ma nga ngai leh pyrshah. Te hynrei lada ong ban ba ngan ong ha ka kot, kata ka don ka jingmut. Namar balei ka party jong nga ka kot. Lane u UDP, u RDA u lah ban ong ha ka bom, ka dei. Te phi kita ki dei kiei kiei. Bad kane ka jia nga ong phi, lada ka jia tang ha iwei jaka hoi. Nga ong phi ka sdang na Mawlai. Kaba ki leit ki kynhun. Nangta ka jia shuh shuh ter ter. Nga ïohi da ka khmat la jong ha Mairang pyrkhat. Kum ha Mairang ka jia. Bad kata ruh mynsngi mynshai. Te ba phin ong ba don ba phah khnang te nga tharai ka dei lehse ïoh phah khnang na ka liang ka party VPP, kata ngam tip. Te hynrei nga ong phi ba ka jia kumne kylleng kylleng nga tharai ka don kaei re kaei. Namar ha nga kynmaw kato ka sngi ba ngi leit sha Amlarem ruh don ba pyrta. Ki don kum kita. Tang ba long ha kaba khadduh kim da nud than namar ba ki khlaiñ ki dei ki volunteer, khlaiñ ka bor shnong ka bor thaw. Te ka pynlong ba ki kren arsien laisien kim nud shuh palat nangta ban da wan khnang ban pyndik ban pynthut ha ka por ba ngi dang canvass ba ngi.